Kane ka dei ka video kaba la ïoh ring napoh ka ri New Zealand, ha kaba une u briew uba la ring ïa katei ka video u la pyni sha ki paidbah ïa ka sakhi ha kaba mynhynnin ka sngi, mynhynnin ka miet la ïohi biang sa shisien ïa u bnai ha ryngkat kitei kiwei kiwei ki jait jingthaba kiba la don lang ha ryngkat jong utei u bnai jong kane ka pyrthei. Hynrei na ri Khasi jong ngi ym shym la tip la ki paidbah Khasi jong ngi ki sakhi lane ym sakhi ïa kane ka jinglong phylla jong katei ka suiñ bneng kaba don u bnai ha ryngkat kitei kiwei kiwei ki jingthaba. Hynrei ïoh don na pdeng jong phi ba sakhi, mynhynnin ka miet pat sa ïa comment hapoh jong kane ka video. Hynrei katkum ba la ïoh lum jingtip lyngba kane ka channel, la ïathuh ba mynhynnin ka miet ka jingthaba jong u bnai ha ryngkat sa san tylli kiwei kiwei pat ki met bneng kiba don hapoh katei ka saihat bneng la sakhi da une u briew uba napoh ka ri New Zealand. Une u briew u la sakhi ïa u bnai ha ryngkat san tylli kiwei ki met bneng kiba kynthup ïa u Mercury, Venus, Mars, Uranus bad Jupiter. Kine ki dei kita ki san tylli ki met bneng kiba la sakhi sa shisien nangne napoh ka pyrthei ka jong ngi. Shuh shuh la ïathuh haba ïadei kum kine ki jait jingjia, la ïathuh ba kine shisien lano eh ki jia ha ka jingim jong u briew. Hynrei mynhynnin ka miet pat la sakhi ba haduh san tylli syndon ki met bneng la ïohi nangne napoh pyrthei jong ngi. Bad kaei kaba long lyngngoh ka long ba kitei ki san tylli ki met bneng, don na pdeng ki met bneng ha kitei ki san tylli kiba jngai tasam nangne napoh pyrthei. Hynrei kumno mynta u snem 2023 la ïohi lane la sakhi beit thik thik ïa kitei ki met bneng kiba jngai tasam. Kine ki met bneng kiba jngai tasam ki kynthup ïa u Mercury, u Mars, Uranus bad u Jupiter.